E khublei janmiet ïa phi waroh ki paralok, ne ka janmiet ki khubor ba kwah u wanrah sha phi shaphang ka kjut COVID-19 ïong ne ka sngi hapoh ka Meghalaya. Te shuwa u sdang ïa ki khubor, sngewbha ïa subscribe ïa une channel bad press ïa kitu ki bell khnang ba ïa u ïoh shuh shuh phi ïa ki khubor ki wa thymme. Te hapoh ka 24 kynta da update ïa ki wa ïoh thymme da em ki 552 ngut. Te lada ïa klam wan iwei ki wa da chait da kane ka kjut 594 ngut. Te kat wa dang mih ki sngi da ïoh i wa da bun de ki wa chait ïa ki wa ïoh thymme. Te ki wa khlad wan hapoh ka 24 kynta da em khyndai ngut. Te lada ïa klam i wa ki wa ïoh ïa kane ka kjut naduh wa sdang hi ko hapoh Meghalaya da em 37,149 ngut. Ki wa dang em ïa kane ka kjut 6,352 ngut. Ki wa da lait na kane ka kjut 30,172 ngut. Te ki wa da khlad wan nei daw kane ka kjut 625 ngut. Te lada ïa klam wan i jar i district ki wa ïoh thymme em ki 552 ngut. Te na kite ki 552 ngut na ka East Garo Hills da em 20 ngut. Na ka East Jaintia Hills da em 11 ngut. Na ka East Khasi Hills da em 246 ngut. Te na kite ki 246 ngut, 13 ngut ki chipai, 233 ngut ki wi wan. Na ka North Garo Hills da em 27 ngut. Na ka Ri Bhoi District da em 29 ngut. Na kite ki 29 ngut, ar ngut ki chipai, 27 ngut ki wi wan. Na ka South Garo Hills da em 21 ngut. Na ka South West Garo Hills da em khyndai ngut. Na ka South West Khasi Hills da em 22 ngut. Na ka West Garo Hills da em 93 ngut. Na ka West Jaintia Hills da em 59 ngut. Na ka West Khasi Hills da em 15 ngut. Te kine toh ki 552 ngut ki wa ïoh thymme hapoh ka 24 kynta ha Meghalaya. Te lada ïa klam wan i wa ki wa da chait em ki 594 ngut. Te jar i district na ka East Garo Hills da em 32 ngut. Na ka East Jaintia Hills da em 18 ngut. Na ka East Khasi Hills da em 288 ngut. Te na kite ki 288 ngut, uwi u chipai, 287 ngut ki wi wan. Te na ka Ri Bhoi District da em 109 ngut. Na ka North Garo Hills da em uwi. Na ka South Garo Hills da em hynñiew ngut. Na ka South West Garo Hills da em haduh 18 ngut. Na ka South West Khasi Hills da em 47 ngut. Na ka West Garo Hills da em 31 ngut. Na ka West Jaintia Hills da em 31 ngut. Na ka West Khasi Hills da em 12 ngut. Te kine toh ki 594 ngut ki wa da lait na kane ka kjut hapoh ka 24 kynta ha Meghalaya. Te lada ïa klam wan i wa ki wa da khlad hapoh ka 24 kynta em ki khyndai ngut. Te na kite ki khyndai ngut, jar i district na ka East Khasi Hills da em saw ngut. Na ka South West Garo Hills da em uwi. Na ka West Garo Hills da em ar ngut. Na ka West Jaintia Hills leh da em ar ngut. Te kine toh ki khyndai ngut ki wa khlad hapoh ka 24 kynta ha Meghalaya. Te ka khubor da poi shuwa kut, e khublei ïa phi waroh, sngewbha ïa subscribe ïa une channel bad press ha utu bell khnang ba ïa u ïoh shuh shuh phi ïa ki khubor ki wa thymme. Khublei shibun ïa phi waroh.